ko pa ba namara bang ipe je pi sau dong para baro ko wei gari kasi jantia habang ilit banyalap ika kubor rom tang jong collection hene ka kubor jong ni kilai teli pledging mot ba ka kubor ka wei ka dei na mata ka hok ka baar ka dei mta ka jing sisa bat ka balai ka dei nam ta ka nong rem kini kilai teli giwan sapi ko pa ba nginom wan banyak persutu bakla ngikam wan ru banyak lam bakla nginom wan ru laning sem wan ru sagani kejaka laning sem la rung ru sa politics ban mentoy ya ladie ndre ban pen mentoy yani ka pateng menta bare ka pateng ka banang wan ka ban sakha sagani ka slaportei namar tadau habas sedang du ngin perhem ya kani ka jalang pajba hani ka por ringkat bat pi kilong kimelong pa ki samla daga bangi penken mau bat kam nong kenti bat nong kenti bakani kanum dei ta kale jo collection kani ka dei kale jong ka jingka nginget ni kemilenti bat ngi kerman baka jingkla hakari ba iet ke jongi kabla kerku kerpang do blai nong bu nong tau kan sedang lembah ke keti jong pi iwei pe iwei sempre akti haka sengi khat kendai terik kajing kala lapi kwa na ka basnio saka bakam snio nepi kwa kajing kala na ka baha saka bakam ba kasong hai keti sempre akti jong pi ai kublai kerpang ye doktor Rosibon Sangpliang ibadai doktor kot Ibun rugi Dr. Kot hapo ke VPP Voice of People Party. Balai. Kini no hikai beton burung. Kino hikai jong ki school, ki colleges, nata ki university. Balai ki hapan wan. Wan presno lagi. Pat ka sengsan pertai sanima. Namar san puar teligi senam. Kajela. Lembah jonga ba jong pi. Ngila kum bakla ban sei ya kita ki bakam bagi dei ki nong yalam henry menta ki pen scam bagi dei ki nong lilam kem dei ki nong lilam kem dei ki nong yalam ki dei ki nong lilam ken sa lilam bat ken sa dido ya ka hok ka bagi dei ban ri kenti mangi ka pateng menta bar ban ai nong kenti pat sa lawe jong ki long dien ki pateng ki banang kha ai kublai kerpang ye ram basnong ibla pedeng subah ha pedeng jongi lam baro kublai sibo ni ka snong hi boro kuwei kublai sibo ni paranong yalam ki bodon hang ni ka por ka menta nganong tier kerteng ki wei pi wei kidai kinong elam ki brapen pong hala dia ya takaman siam len la dia ngidu thia ngidu dem ngimi da kawai ketarik ipoi da kawai ketarik madong nong bi khmat ke sok hagi ki batre bro nong bi khmat da sok bi khmat saba haki wei pat ki bong nong bi khmat tak sadep collection kelawar spat ba kila kelalong nong bi kpo ki bong nong tawan kikala nong tau pisa kata mengadap bisar ngadap bi dalam kijong hikmat namar ngim dei ki kelut ngim dei ki mala namar ka ketien jong play ka perken mau yang apa dia pi ni ka por bara ki mala kelam ki mala baro ar ngi hap sakharai hatu pi kwa ba kajai penreu ka jongi enti leulap no damangi ka menta ya ka lawe jong kilong dien hatu ki klet no bagi don tak de ka wei ka jai penreu Hado, ngir kelen no bagi don tadi kau ikat kendau ke siap kau beri ke jengim, kau bagi dia banai nok kenti sakalawai. Ai kublai kerpang, ya pi wei, lembah jong pi pen sapriang lem seki wei ki bangla ban poyo ni kecaka. Namarkan dia ke jengkot nak mentai jong apa jongi, bagi ngin pendabhok lah ke jong ke kamram ke deiti ke jengkit kelir. Hagaba. Ngin pendep namar ngitip bangi wei pi wei idon ke jingkot bakata ke jingkot kadai om ban syakri henry ban syakri
Sampai ku kita kibawan manong yapi man ka election laga de ka sansnem joga MDC amale MP JC pa ba yang manong sakri jompi wa nana election kala kalong kenrat kalau sakri habia ki sakri habia kijat ki kenrat ki sombe apo ki kali ki baka dur ya di simat kade kalong ke jimpen ken mau bangi hap manong husiar parari kilong keme kilong pa ki samla ki di gilai benta jong kalawar ding ke penrehem ya kalong yang nong sem bat penrehem ya ki mlang ka salang ki keme ke bangyong ki di kinong duai nong pirat kinong yasa kinong itho na yeng na sem haba keme habau pa ulit banya mantre ban kata salingkha lani sa kanono ka jiktre jikta bat ki duai ki pirat ru ki khon ba kimi na yeng bakin nat na ka jingop ka jing snio ki babon rokom kilong pa ki di kinong Perat lenti kinong kintu kan pam kinong sneng kinong kraw niong ru bakidei kiriu syampang ki samla kidei ki bonlom kidei ki jabing kidei ki klong snam kidei ka jabing nam ta ka lawai jong kilong dien ki pateng bon ki khod samla jong kariu ja ban riu jongi ki trot ki swai ki pang ki kro balai lada ka yeng ka sem ka trot ki khon ru ki trot lada ka senshar ka khadar ka trot ka emlang ka salang ru ka trot namar ki ko bla dia bagin long kita kinong saindur san fuar tli ki snem ni pen ban ki saindur ya dia na ka wei ka yeng sa ka sipo ar po tli ka yeng Nagaway kali sa explore totally kali. Nagaway ka party sa gaway ka party. Nagaway ka constituency sa gaway constituency. Hato pat ba nginaw ba kani kaday mo kata ka jing kala ka makikular. Yang apa dia pi kani kaday ka jing shed kala. Kamday ka jing kala. Ka baki kular hakbat jonga ba jongpi. Hang ni ringkat bangi. Idon iba arden mila basay mo. Ni songo pala di oblay ng bodong tao. Bay day uway na pareng kinong yalam jong kiseng balang kipor balik no. Em siyam la pendikot no iusay ban beteng kum basur kot kudi. Ila beteng ila dia. Ban rong sa asan pertai. Ban beteng pat. Ya kaman ya khoni kimat. Kijura jong kacad benriu si teluk. Ha pareng kajing persyang mariay baik kelenti. Ha pareng kajing persyang ban em singi kumno ban trei porba nam takalaway basngan tokari dangsa keren ben dangsa kento dangsa keno dangsa ko hato mga batapi nginsya elam bakalano hangani gising sa kento jong i haki way pat kabakim don pat akaway kanong rem kinsawan kinya singi sapi banyala election kinsawan hagi dur baper hagi rokam baper ban pen bit ban pen thame ban yalam bakla ya pi iwei pe iwei kum bakle jo yalam bakla haki por bale ngin ha panong rusiar pa ba margi nomla ban rai som siat election nama gadong jimpet ken mau baki politician ani ginom mikmat ki perkhat tagi akan next election kamu tanya ke sansnem ke ban sawan hendai kiriu e juri kiriu len na dia kiriu yo i jangai ki perkhat ya ka lai po ban sau po snem ka pateng ka banwan ka e ka lawai ka mangi ka manta ngin ai na ka banta jongki ngong e pi pai ba ngayang ni ka por ko mu para mati ba arden ngilai don lang seng balang ki por balik ba arden na FKGP nga KSU ngilong medalong kawai balik kiwai kimla balong Kabakari bagajabri mata lembaga pra lembaga voice of the people party ni persyang ban kawe bar ban sei ya kawe kalama ban kata kalama kalau bagian kitil ya ka sejerong ban kam sejerong ban singai kari ban long try ban kam nong kenti bagian sya ban kura ane ban muslia taki wei bat kibawan hakadur pula kumboong iba arden ini kisingi ngalong epi tangkan ni wat sya yalam bakla ngangayang hani kapor ban pen scam
ya ke ai ka mai la keren ya ke jing ken tho ki jogi ya ke jing pen pau ki jogi ya ke jing keren ki jogi ya ki bro ki long ki ba sisha pai ba wat num sha elam bakla namar ka daw ke ai ka ba kwa wan pai khubor shafi balem ba media ba sakari ba jabri bro koi bagiem de ban bakla ban ki na ka jing bot perkhat ini ba skamlan long ka balong kung bagim simla penod ane babi san puar tli islam ila ila de ko ka party na ka way ka party sa ka way ka party ka ai party warra jingkala san puar tli islam san ko way ka an kam don soburom ai kublei ba lead party narian macau di bala warra ka an lan transfer banyada je ka jaka ka puta ka khando ko siap ko de jingem ka bagin ai pateng henry sonsi badon kita ki ingkong selamat don kita ki suri kop silang berat Haus le Maharaja San kiwan ra amendment ban pensenjor ban perkhat lem ye ki weipat hakano galenti lembaga single window agency wanra invite khot subha ye ki company repair ki industries repair mangil kum ka VPP ni sodai ba kum le ka por ho tanga kam sarkar ki numla shu kan poi ka por ya ka bangi ha ban khot ye ki company ha bangi na ban penslor ni ta ki small scale industries rene ki medium scale industries rene ki large scale industries namar ban em ki khon samla ki banang blasta kim no kam ban phet shabar naga jela banwat kam wat jam namar kam sarkar remi oshu nya ban tre hi dal dia nya ban yalam hi dal dia haka khai ka pateng haka sports haka jimpuli haka sinshar ka khadar nya ban yalam daladi yaradi henry kata kan poi ka por ka parada ma PPI ka por hangi kum ka VVP naman ngi kwa ngi terang ngi siang ngi tohok abasit habashai wana ni ka met ru ngi granda habashai habasit habashai ngi kwa bat ngi dong kam ni ta kapor bat ke ngi kular rahmat jongpi ka politics ka ni kapor bat ni kapor soba ai hakita kiba nang ban pendong kam ni ta kapor ko mele isan fuar tali islam ke ko baca pi ai ha ibam nang kile siat brio stek met stek senya yo brio platia khop kio na ubat tari ki pelek Kini ki kau pot, kini ki kelele pang, ki cuan labam, ki sanepay, ki rem torbar. Kini ki engkong selamat, kini ki suri kop siye langbrot. Kini penbet upur usam, siteng sinya don si bas siteng sinya penbet upur usam. Arspa R Pokendai square kilometer. Ladi lai lilam pasakasam kataru kadai ka undisputed pakiom daksien nongway undisputed area kapam don ji kaja hapsuong tangan di kawai don ayu shalendad kita ken sawan sabu jingkeli yaki menta kadai ke MDA kapang justrat banong kamdai fi kamai khalia Democratic Alliance ngata ko sibet padi kambor Democratic Alliance. Kini baru kita report ke MDA 2, MDA 1, kita kiju pai bak import banyak kan pelat manta. Kita kiju. Kisopir tang jersey. Katong ngajongki ban mentoi ka Delhi. Kamdai kejat penriu kejongi. Ka PGP, bargen PP ka song pitang ni gawai, kadai kaju. Ginom lat penepir. Kita kaju. Kimla barwana kerteng jo PGP kiwana ke NPP mata. Nomor ka PGP kiong Bharat ya Janata Party de Hendi. Lekat pada ka pareng pat kiong National People's Party. Wanum klet. Kini kiju pat ba. Pidong kam bar sotu. Waro milam bakla. Nidawan kerpang pat ba hani ka por. Shapi kadai nam tani election MP. Hajing sa ngai pukre ba ki por. Nakalia ka VPP. How balik MDC election. Yak tingko biang bakini ki kau pot. Ki penjelan di election kada ai por pat pa. Ka por kala kot ki how much. Rei ki pen extend da ka ba penjelan da ka por ke jongki. Namar ki penong kambak lai ka por. Namar ki thombor yau pat pa. Da ka ba ki penjelan namar ki tieng thot ya ka pra. Ki tieng ya ka voice of people party. Scrolling up pat pa. San